khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien 11 snem ba la dep ban shna, la lah ban plie noh ïa ka Mawmuthoh Sub Health Centre ha ka shnong Mawmuthoh kaba hap hapoh ka Mawryngkneng Block, East Khasi Hills. Ïa kane ka Sub Health Centre la plie da u MLA ka thaiñ u Bah Lambor Malngiang ha ka jingdon lang ki ophisar na ka tnat ka koit ka khiah. Ka jingslem ban plie ïa kane ka jaka ai jingsumar ka dei na ka daw ba ka tnat kam shym la pynurlong ïa ka soskular kaba ki la ïateh bad ki trai jaka, kata ban thung kam na ka ïing jong ki. Namar kane ka ïing ka ai ïa kane ka jaka sha ka tnat lem bad ka soskular ba ki hap ban pynurlong. Haba kren ha kane ka sngi, na ka liang u Bah Lambor u pynpaw ïa ka jingsngewkmen ba hadien bun snem la lah ban pyndep bad ban pynurlong ïa ka jingkwah jong ki paidbah ka thaiñ. Lyngba ka jingdon kane ka jaka sumar, ki paidbah ka thaiñ kim donkam shuh ban leit shaduh sha Smit. Ki lah ban wan sha kane ka sub centre ban ïoh ïa ki jingsumar, khamtam ki longkmie ba armet. U snem 2011, ka dei ka por ba dang long rangbah shnong da i Bah Sorjia, bad ngam bakla long secretary da i Bah Lung. Kata ka dei ha u 2011. Pat lada ngam bakla na PHC nangta na dispensary na Smit, i dei ha ka jingïatrei ryngkat bad i Doctor Nongbrei ban pynurlong ïa kane ka kam ha 2011. Ha ka jingïaid lynti jong ka por 2011, tad haduh kane ka sngi kaba mynta, kaba ïa don ha kane ka jaka jong kane ka phyllaw ïingskur hangne, kaba ka dei ka sngi kaba kyrpang na bynta jong ngi kum ki nongshong shnong. Kane ka dei ka ïap ka im, ka dei ka jingmyntoi, ka dei ka por kaba kongsan tam ïa ngi kum ki nongshong shnong. Kane ka dei ka kabu ksir na bynta jong ngi kum ki kmie ki kpa, kaba ngi hap pyrkhat na bynta kine ki khun kaba rit. Ngi shim ïa kane bynta, haba ïa don bynta bad kane ka sub centre ka dei 2018. Tang shi term ngi shim ïa kane ka bynta, hynrei i pynurlong ïa kane ka kam na bynta ban ïoh jingmyntoi ma ngi paidbah nongshong shnong. Lehse ka shnong hi ka dei kawei na ka shnong kaba i dang sah ha ki jingduna kiba bun, khamtam haba ïadei halor ka koit ka khiah bad ka roi ka par. Kane ka dei ka dak jong ka jingsah jingkynmaw, ka dei ka history ha ka jingim jong ngi kum ki nongshong shnong. Ha ka jaka ba phin hap ban lut itai 50, 100 nangne shakhmat ka mut phin wan na la ïing, lei da ka kjat rung hangthiew hapoh sub centre, phi la ïoh ban kunai ïa kato ka 50, 100 jong phi kaba phi dei ban pynlut bai kali, ka mut phi la ïoh ban pynlang hapoh ïing. Te dei kata keiñ kaba nga sngewkmen ha kane ka sngi, ïa kaba nga dap da ka jingkmen kaba khraw ba ngi ïoh ïa kane ka lad, ïa kane ka sngi kaba jop. Te kumta paralok ba ïeit, ngan ïathuh ha une u bnai ba mynta kaba phylla bha. Ki doktor ki don hangne, ngan shu ïathuh lyngkot. Ba la phone ïa nga mynta ding shi taïew u driver ba ñiah ïa kane ka ambulance ka jong nga kaba nga buh shane. Leit kit ïa nga wei nga longkmie ba armet. Bit kat ding lei siaw na ïing. Pynshong hapoh ka ambulance. U phone u driver ba ñiah kali u ong ïa nga, i la kham shitom ngin leit buh shano. Nga ong khie leit kit marmar, leit rah sha ka hospital kaba jan. U ong pat ïa nga, namar ba ka dei ka longïing kaba kham shitom, la ei shitom palat, shano ngin leit ban buh. Nga ong khie leit ha kano kano hospital kaba jan. Bad sa pyntip ïa nga ynda la poi hangta hospital, lada ei donkam ngan sa wan ma nga da ka miat. Ynda poi hapoh Ksiah Bilat Laitkor, u phone biang ïa nga hadien shiteng kynta, u ong, Bah Lung, nga nei nga longkmie la kha khyllung hapoh kali. Te nga la lyngngoh, u ong ngam nang leit ei shuh. Nga ong ka don kato ka screen, khot ïa ki longkmie lai ngut san ngut kin ïarap ban pynpoi suk ïa kine ki longkmie shapoh jaka sumar. Ngi kiew da ka screen, wan kita ki longkmie, nga shu ai aiñ kren, nga tang nga kong bih ba don hangto hapoh lum heh, nga ong khie pynlei khnang khnang ba nga tang longkmie kha khyllung hapoh ambulance jong nga balam. Ynda lei kita ki longkmie ki ong hap ban kit la i shitom rah wut wut shapoh Woodland. Ynda poi hangtei ki doktor ki ong ba dei kane kawei ka jingïaid ba kim leit shapoh hospital ha ka por kaba dei, lada snowbok ka mut lah ban jia ka jingjia kaba sngewsih. Hynrei sngewtynnat pat ha kane ka por ba nga tiang tiang lada ym ïoh phone te to syiem nga leh doktor lade. Shim la ka shim ka rai na bynta ban ïarap ïa ki paidbah. Te kita ki dei ki jingïaid lynti ba nangne shakhmat lyngba jong kane ka sub center nga ban jur ïa ki longkmie ba phin sngewbha haba don ka bynta kaba la armet sngewbha ban ïaleh ban smat ka leit check up. Dei lyngba jong ki kam kiba ngi trei ka pynlong pat na ka bynta jong phi kum ki paralok ba ïeit jong nga ban don ka jingshaniah bad ka jingïajan hapdeng jong nga bad jong phi. Ka jingjop mynta ka sngi nga kwah ban ong tang kane ba baroh khoit kine keiñ keiñ baroh ka dei beit ka jingïatreilang jong ngi lang ryngkat ryngkat naduh ki nongpynïaid shnong haduh ki paralok kiba la wan ban pynsngew sha nga kiba kit ïa ka kam jong ngi hangne hapoh Mawmuthoh. Bad nangta ka wan pat sha ka jingïatreilang ruh ka health department. Kaba mut ngi ïaleh ryngkat ryngkat. Bad dei hangta ba ngi ong ba ka jingïatylli ka long ka bor. Ha kane ka sngi ngi ju ong barabor bad ha ki sngi ba la leit nga shu kren barabor. Nga ong ka jingkoit jingkhiah ka dei ka spah ba hapoh kane ka sla pyrthei. Lada ngi don katno katno ka jingdon jingem, lada khlem don ka miat ka phad kaba shait ba khlaiñ, ka jingdon jingem ka long lehnoh. Ka jingangnud jong nga, U Blei u la plie ka lad teng teng. Te ka jingkhublei jong nga ka leit sha i Chairman ha kane ka por bad ïa ka shnong, ïa i Bah Shan Skhem Mawthoh bad ïa i Bah Rit Ijen Star Kokalang bad ïa ka seng KSU Circle, Nongkrem Circle, kiba la ïatrei bor ba met ba mynsiem ha men ha kito ki sngi ki por kiba la ïehnoh ha ki 13 tarik snem la ïehnoh. Te Ni sia kiba la leh, kiba la trei shitom bor ba met ba mynsiem. Mynba ha kito ki 13 snem kiba la ïehnoh. Ym ba i ïaleh ha tang ïa nga, hynrei ïa ka shnong, ïa ka jingbha jingmiat jong ka shnong hi baroh kawei. Te shuh shuh ka jingkhublei jong nga ka leit sha u MLA jong ngi. Ba la leh ïa ka ban pynpoi ïa ka health department haduh ba kin da la, haduh ba kin da long. Kiba la ïatrei lang ban wanrah ïa ka health sub center ha kane ka shnong jong ngi. Te nga ngeit skhem ba U Blei un wanrah ïa ka shnong jong ngi ïa ki nongtrei kiban ïatrei shitrhem met bad mynsiem ha ryngkat ka jingïatrei lang jong ngi ki nongshong shnong jong ngi ka jong ka Mawmuthoh hi baroh kawei. Bad nga ngeit skhem ba U Blei ruh un don ryngkat bad kito ki nongleh bha jong nga baroh. U Blei un ïai don ryngkat man la ki kam ki jingtrei jong ki kiba man la ka sngi.